kublai pi baro at nga pediang sumpai pi syakane ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Baro obriu bastan manu bala manlen la klem da pli kalan kumno unat ban kren. Parlok kini ki contain ki bakit jungut jong umulong sosotam. Kibaya day bat kacing imbriu bat ka bathauro ya ka kabu ya kilan kilanti bat kiran san ki babyang bat ki riu dan sap dan phong jok ka jaitbynriew kin yo ya kalan ban pen dan kam khnang ba kin dup la ban pen pau perthai ya ka ei ka ba kodor ka ba don ha ka sap ka phong jong ki sha ka perthai ya ka bal pen khamti bat ka khu ha ka jing im ka jong ki da utrai kan ra nong bo nong thau umlung so tham ha bu tho ikni ki contain ule yo isna ya ka jing la ba ya ka jing don sap don phong ka jing pro ja beng ba ka jing start jing champang jong ki khon ka bri u new trap hakiba bon kiliang ende ki ba shamshi tompat ban yo ya ka lan ka lenti ka kabu ba kin yo pan pau sha ka pathai ya ki sap ki phong ba karpang bat ba kan sai tam ka ba don hakibriu ne ka jaitbynriew jongi ho ngim la ro ban len ya ka jing shisha le lang ba ka jing bam yo ki briu jongi ya kilan kilanti bat kabu ban pan pau pathai ya ka sap ka ba ki don leng ba ki ran san Kibaya habdo ba kacing la kacongki. Dari day hapoh kari ni syabari ro kumjo. Kalapan perkat bat pensau tu bakla yaki babon. Pangiday kata jaitbynriew kabadang sadin bat ngim kot bor. Dari yan nujor bat kacing la jongki way pat jaitbynriew jong kiri kapathai haki babon kiliang. Henry kacing sisa hi kalong. Bakum ka jaitbynriew naka por sikapor ila nangkiw syapang hakiliang baro. Lang baka jing don jong shibon kiri pro jabing kiri start riu syapang bat kiri don sam. Don pong la da kadai hakaliang ka jing nang jing start ni ka jing tibet haki sap ki pong ki babon rukom kat badang mi ki snem ka jaitbynriew kala nang teng shine haki babon ki liang nang ba ka jing mi perthai ki don sap ki bla yo ikalat ba de simpanta haki ran san ba pher bat ki bla la ro ban phau perthai nang ba ka jing treshitom ka man sim ka bachelor bat ka jing trang bat jing angnot nalade ban ya ai reng bat ki wei pat ki don sap jong ki ri ka perthai ki bla la ro ban wanrah ka jing job don burom haka jing im leng ba kiran san jing ya khon ba pher hapoh kari la jong ni shabari ro kum ka lan kalanti bat ka kabuban pen pauna mirati hakmat ka perthai bat yo ro ya ka jing itho na ki babon leng ba ka jing trai hitom bat ka jing trai minon kila la ban tei mau pen sa nam yarade hakani ka pateng ka bamenta bat ka pateng ka bahadin leng ba ka jing la jong ki ban poi saki clear room jong ka nam bala wanrah burom bat pen so song om shu tang yaladi simen ya ka yin ka sam ya ka kur ka jan ni ya ka shnong ka thau hanrei wat ya ki im lang ka sa lang ka ri bat ka jaitbynriew new trap barok ka wei ka jaitbynriew ka de ban sei bat pan mi ya shibon ngut ki riu don nam hakmat ka pathai nadu ki snam ki ba manshwa hanrei ki barang khamduna la rian nujor pan bat kani khajok ka bamanta ka wei na kitaw le si ka long ba hakini ki singi bat juk bamanta lengba ka jing thrang bat ka jing angnot na ladi kilawat hi kilan kilanti rangkat ka jing yalam nanti jong ki kmi ki kpa bat ka jing yaram jong ka sarkar kala yo lat khambon ban expose silati hakiran san yakop paper hakaleng kari bat shabari ro kumjo bat chibon kilala ban poi saka thong chung job bat kiu saki clear room chok kanam wada padeng karanti ka ba bat ka ba khong wan ro handai lengba ka man sim len ladi kilala pat ban pen impensa yaka kateng bat kanam hakani ka pathai bat thawro yaka history la ban ong ba shi banta na ka jing yo lat jong ki ri don sam bat ru shampang bat ki ru pro jabeng man yo simenta hakiran san ba pher hakini kisngi ka day na ka jing plinti bat jingkar khu jo ka jing start science but technology langba ka jing mi jo ki kod internet bat ki ran san social media bala ban connect bat panya jan ya ki briu ka ri ka than bat ki wei pat ki jala jo kari india bat ka parthai ka bala plinti ya ka jaitbynriew kham tam ya ki khon samla don sam ba kin yo ban pa parthai Parlok kum ka jaitbynriew ida sung sorong halo ka jing job badang shen jong ki katu ka dingut kiri don sam haki babon ki banta jong ka jing in kat hadu siteng jong uni usnem hajar apunriu kila don katu ka dingut kiri don nam jong ka di kathan ki bala ban wanrah nam ra burom ya ka ri ba di ka jaitbynriew ba ki bala klalong ro ka jing sorong khamtam ya ka bri u nyu trap bat kum ju ro ya ka jalami khalia bat kari india barok kawai Idon ya usamla babat do dakhar uwei na kinong thokot ubapau kari kasi ubala yo ra ikanam
India UK achiever arhajar arpenreu ha reunited kingdom haka arts culture entertainment at sports category nangta ka samla dayapi lamare ni ka rebel kumbala tip yaka ha ransan karwai ka put katem ka bali ka wei ni ki thai samla ka badan sam haka tho jingwai bat haki kam rwai yaki jaitsur bala tip haka tin nong wei kum ka hip hop bat ka ram ka samla dayapi ka wanrah nam ra burom yaka jaitbynriew lengba ka jingla jongka ban pen pau pa thai ka sap rwai baka don haki ransan rwai ka siaw hapoh kari kabala play den tiru ya ka ban yor wai lang haka wei na ki soundtrack jo ka film Bollywood bathamai ka durandar bat kabala yor ra ro ya ka khusnam icon of the year na ka sarkar mikhalia urang yele kai football umi kham crown nongrem urala ban pen pau na milati haka kam yele kai football dangshan hadin bula yo man thep ko lengba ka brilliant free kick na ka banta ka Minerva Academy Football Club ya ka bula mi khman ka bala job pasha ya ka Brazil Sports yellow haka chingele kai football under 12 jong ka Kotia Cup ya ka bala tip ro kum ka Youth World Cup ka balong hari Sweden uba haliwar urang ba bari yo ra dangshan ya ka khusnam Padma Shri Award jar arpenriew na ka president jong ka ri India haka nong ba New Delhi haka jinge dai ba usanyang ba kodor bula no ka jaitbynriew nang ba ka jingla jong uban ri ban suman ya ka jingking juri ban penne pansa ya ka jing itanan jong ka mai mariang ka kong rio lang dahar ka wei ni kilong kami khasi ka bala pau baha haka kam football bat ka bala shajit ro bandan haka thup jong ka FIFA refereeing international list arhajar arpenriew bat kabala yo padiang ro ika khusnam ukyang nangba award na ka sarkar mikhalia u samla rich bhalang kharshing bulala ban pas bha bat poi haka kadan ka bakhatsan ka all India bat ST rang haka entrance exam JEE advance arhajar arpenriew bat bala yo ro menta ban rungkum usamla puli haka computer science but technology hapoh ka Indian Institute Bombay ka wei na ki top IT ka pau tam hapoh kari ka samla Ashwarya Rai malang ka thai samla bhabriu bat pro jabing ka bala ban job don burom ya ka jinga kop thai bhabriu Miss Teen Diva arhajar arpenriew ka blang shuda pelong shen haka nongba Jaipur ka jala Rajasthan kadai ro ka thai samla ka badang hapoh arpo snam karta ka banang kong e na ka jaitbynriew khasi pnan ban ka jala mikhalia ba ka jala ka than chutai lamingi jong kari India ban yo ra ya ka nam job bat phong don burom ya ka phang snget jong ka Miss Teen Earth India arhajar arpenriew bat ka ban sa mi khmat ro ya kari India haka Miss Teen Earth arhajar arpenriew shabari bot pat sa rang samla bakit kupan nong se usamla nong ruai ka bri uneu trap bolam ikhmat tang marwei ya ka jala mikhalia bat ya ka ri India bat ubalala ban poishid ka top 5 ki ba ya khon ya ka final wala de siam la ban job ya ka jing ya khon ka bak kerpang henrei ura yo bat ban khor hado santali ki takma ki bakan tup ya ka laitali ki takma sian bat artli ki takma ranong angkat ka scholarship haka jinga ka world championship of performance arts ka badang shudap long shen haka nong ba Las Vegas jong ka United States of America but saki wei de ki run stop don nam ka jaitbynriew yaki bangam la ban kan maurot baro hangni di parlong its cam ba kani ka video ka khana jing job bat ka jingla jong ki katuk ka ningot ki rudan sap ka jaitbynriew ban wanrah nam ra burom ya ka bri uneu trap ya ka jana mikhalia ba ya ka ri India ro kumcho kala pen skoutan bat pen screen ro ya pikin nong pek nong karshan ka YouTube channel jonga lengba ka jing tip ka balang kot e halo ka jing job don burom jong ki bri jongi haki banta ba pher ki bala kala long ro ka jing sarong yangi lang baro kum ka jaitbynriew rit ban ka ba karpang di parlok la da pidon jing tip sho halor ki bai pat ki rudan sap don nam ka bri uneu trap ki bala la wanrah nam ra burom ya ka jaitbynriew dangshan bat kumju ro la da pidon AA ban kan tho kum ka jing ai khublei bat ka jing ai man sim yakini ke bala wanrah jing job yanga bat ya phi lengba ka jing job ka bakarpang jongki kum ki para briula jong snobha ban share da ka ba pi ai ya ka jing kan tho ha ka comment box kan mau parlok ba ka jing kan tho jong phi kan long ro kum shibanta anya samlang ya ka jing tip kalom ka badan kam shaki bai pat ki para jaitbynriew Parolok play shibon ya kapor jong pis ngaba watlet ban like share comments bat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video